kani kalonga jingja ka bapala ka jing be jonga ba jing phi le se ma ba kum kani ka jingja yo le se ki babun na pleng jonga ba jing phi ngim pat yo mat bat ngim pat yo I kum ngini ka jingja wa re ta ki jing thau ki bo blei la thau la ne ki de ki la da ki de ki marat ne ki ding ki sit ne kino kino ru hende ki don la ka jonga jonga jing pher bat an na pleng kita la ka jonga jonga jing pher ru hende ka don pat ka kampla pet kani ka wi ka kan kat banang ya ka wi ka khlau ngai I kani ka kan de kala penlong yang abangan ring video ini kait nomor ba kai kane ka kait ka ba phalatam we uding bat artanat kiso na we uding artanat kiso kimi na we uding pek perlok kane ka long ka kam ka ba phla bat haka jing im ka jawa ngam pat ju yo I meno meno laj haka ne ka sin ka ba nengkong ngayo I ya kane ka kai